Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok menta na kapor bat jan haman kijing bishar ya ki mukot duma ki bai dai bat kijing ti bat kijing kit deu yong bi an ka sarkar jila bat kitan polit ki ju sha thalan haban rabiang ha kenong bishar ha Meghalaya High Court dai tang kata wat ka High Court kala de pan pau ba kam don jing chania ha kitan polit jong gajala ba kan te la kam ya kijing ti bat kijing khayi tu yaw deu yong ladakat ka High Court ka badai kijing bishar ka ba halordu hakene gejala kam don jing chania sangi pat ba lai ngis ngeu tho ba ka High Court bat kinong bishar kin ambakla ha bagi ken tho ba kim chania shu ya ki pulit ajela namar gila de ban pe tiak batek ya ki kot gisla bat kijing shisha dai bagi su kren claim jing tim ne claim gi sabut babiang ka High Court menta gal up ya ke jubab na ka tanat pulit ba balai ke jing bishar kadang hab ban chania ha ka ne ke tanat ban ye kon persya ya ke jing ti bat ke jing kit deu yong bi an ha ka te ye ban wan ka High Court kan sa jong bishar halor ka ne idai ban ke deu ba ka High Court kala de ban kan tho da ka ba ong ba kan jin dalam bahaban IT no sya ka Central Bureau of Investigation CBI pan tok kit halor ki kam ki bai dai bat deu yong nadu ka jing ti bat ke jing kit bi an bat hadu ka jing don ki kharkhana thang deu yong ki bala trikam klem de yo jing bin ha ka jing sneu jing i kum gi pat ba imat kan bahasi bon ban IT no sya ka CBI ya ka jing tokit namar ngila thaj ban yo i ya ka jing ya sa hu ki trok kit deu yong kam tam ha ka por mit klem jing ting klem jing ri bat klem ka rain klem garem ya ka an ki pulit ki le ayu hato ki le yo hukum ne nang no ba kim dai ban bat ya ki trok kit deu yong bi an lada ki nong menteri kam ka an ki dang haban sngap ya ka hukum ban le mat la kemut kam don jing mentoi ban don kata kata menteri kam an ngis ke thu chai balada wan shisha ka jing tokit CBI ki bun gi kli ki ban telun hamadan ki hebat kirit kli nadu ki rusan pathai babu sarkar pulit bat ki wai kin ngat lut haru nar ka CBI barabor ka jutrai klem jing map ya no bat ka jing ele ban sai lut ya ka jing shisha kumba ki long lada wan ka jing tokit bat lada long ka bakhoj bat ka bayat ben klem sha siliang imat ki patok hajala kin amdap ban thep lut ya baro ki bodon kti ha gi kam bi an ki bai dai bat udeu yong bat dai tang ki ba na Meghalaya ki ban ngat ya garu nar kin don lang sigi wai pat ki ban abar bat na ki wai pat ki jila